Play pi parlok ki baju pet baju kerjaan ya ke channel jongi na kitiar na kaliang jongi menta ka sngi ngidon hapo we sop ka wei ka dong ka badan hapo ka mairang ka jingwan jongi ha kani ka jaka ka long bangin ya syam ya iwe ilong kemi bat i khon jongi ibala mat ya ka wei ka jingja ka basongsi ha ka ba ila du ya ki dukhat mat na ka daw ba ka jing sabat ya ka boarding electric kani ka jingja kam dei ka ba thamai hoat ka dei ka bala arsnam menshwa hinrei ka jing jing ni long kemi ka dei ka badang beteng hadu kini kisngi na ka daw ba ini long kemi ide iba marwai ibsai khun bat shibun ki jing kum kalong kemi ban penhe pensan bat kum juru ban sumar ya ukhun uba hadu menta umpat yo ya ka jing kot ka bapura na kani ka jingja hadin jonga udon uni transformer uba pilai ba kilaker malumala hadin bajai ni khulung ndrei ngi suthu kani ka de kamadan le kai jungki khulung khna bat kani ka jingker jungki kampat ibiang hae ru ban ong ban yadai ki khulung naka nu ka jingja ka basungsi bat ka wei ka bang akwa ban penpau ni ka long halor ka jing bu transformer jong kani ka tanat MEECL ka ba ki wan bu tang ya transformer klem kanu ka jingker bat ka jingle jong kani ka tanat hi klem pep ba ki khulung khna ha ki than nong kendong lada omdon ba pet omdon ba shakri bhai ki kin du laki jong ki kti ki chat lani laka jong ka jing emro kumta na kaliang jongi ngibu ya ka jing kerpat ya ka sarkar bakan simkhia ya kani ka benta khnang bakan long ka jing sngan ye ki khna khlung ki ba khamtam ha ki than nong kendong bat bantip ya ka jingja halor kani ka jing bu unit transformer bat halor ka jing sa bat boarding ini khna wan ngin yakran bat i kemi jong ini khna arsnem tam menshua ka wei ka jingja ka basongsi kalaja hakalong ying jong ikong banisha kurba tata haka arpnreu tarik ukala lengkot arhajar arpau hakaba ikun jong i lawan bante kurba uba menta uladan hanyus nem ka karta kalaja ka jingsha bat boarding electric hawei transformer kaba kem syam layata bha nekir saudong hadu ba inda sitom jurba ila du no yakakti siliang bat kajing long ba karpang hadu ba inda sitom bha habai lek sabar kane kajing jia kalajia hakadong umbi sup mairang kadau ka bala penlong yau neu khna ban sabat boarding electric kadehi na kajing le torti katnat boarding kaba kilabu yau neu transformer hasanda kamadan baju ele kai bha ki khna ret lakeru yau neu transformer tang daki jarnar bat kilan tang snap kse kumbangi saki menta kasngi kane ke jingker daki jarnar bat kilan tang snap kamlong ka basngai satya yagi pajba khamtam yaki khna arit ke bam tip ya ka jingma ka jing sharkhei ka boarding electric hanrei kane katnat ka deban ker saudong ha ka jingjrong ka basngai da ki kan ro do wilat khnang bakan long ka jing singai yaki pajba khamtam yaki khulung ki khna habangi layo ban yakran ya ka kami jong ine I hybrid ila yathu banadu balaja kane ka jingja kajing jinjar ka bakraw kalaban kajing im jungi namar I haban kitkli hi na dong shadong yala ukun ila yetu hadu menta dang haban peteng ban sumar ye I manla ubanai hakajing lut ka bapra hajar sisen pha sumar hanasaret hospital Shillong habang ila yo ru ban kli ye I hato don na em ki badang yarap lem na kabanta ban sumar yala ukun hendai ila yetu bai haban tiplut hi na dong shadong daki kambalas ngi jungi rengkat daga jingkar shan lem gi bahing hasem kandiat konsoit kat bakila hoi wala dana kaliang katnat boarding kalayo banyarap bai sumar ya henry kane kan ompat dap satya namar ka jinglut kalabun mat ka jing sumaru kadang syempor lagi snem kumta nagaliang ine ilong kemi lagarpat ya ka sorkar bakan tungkam ya hakane katnat lada de kino ki kamru hakajaka ka life compensation ka bai lapha lakham slembha Syakane katnat nrai omsyam layo pedang wat hadu mentaru. Kanang ba inyo ban sumar tikana yala ujong ukun ubalangat yakane ka apot. Bapenya tip kamba tangine ngap ya gajing ekren nakaliang jongi bat ine ilong kemi. Kublai kong nakaliang jongi nakithiar wan banyak kendu ipi ban ngap ipi ya ka gajing ja ka bala jai ikun jong pi arsnam mensua. Ti phila bani tu ingi ka kerteng jong pi Kong bani korba
nang tadi ikun jok pi pa lawan bantai pi don korban kun kan ngot tat nawai tang ba mentai la don kan nos nem ni kan nyau senam ti ya thu ingi kan dia halor kan ka jing ja ka ba pi mut ban ni thu ini khulung kan pang ka jing ja balada bala accident da ha menek to ki balada senam te por balai le ka chatu kan ka ja bai transformer ru kem khang no ha ka jing ka don kan tang bai ge pat kem don tala re ban khang te ka jing le ka khulung te bakli khulung tep mo ka ba ba ka ba sniu kum dai ka bol chatu kan le ban tan to ka bol tang bai yo i pat ba don tia hang to te le bat le kta kan te bre mo ba ka ba sniu te ka tai menu kan ni ka ja pa senam ar hajar ar phau khan re tarek u Januari ini ikun jok pi mentai don kan nos nem bat hakapot bai ja kan ni jing ja kan nos nem ida por baja idang yo san senam te ya menta pat kot su ar senam yo nyau senam ti ka tu ko por beja de ke jing shitam jor ka ba ini khulung imat hak ti por ani ke jing sistem te ka babuan phi mar ba por ba lek po nasarat ru ke jing thia jong u po ICU sta yo tam ya thu lang ini kan dia hak tu ko por beja de ke jing shitam ka ba ila amat ini khulung ni tip ang su re ke jing mo jong perkhat ru biang su re te ngin kran to ko por sngap hire ba su jam ba ko to imat bapang basu ma te sakawai ru ba niat ru mla ya te kiti kejat jong i ru mla su re ban pan ki ko ba pan ki ta la su song be sebang ko to kan la sulang man bi ba kran brio ru kran hira tina kan ni ka jing ja nga ngas yo i kembali ni khulung i la du ai ya ka ti siliang kadai ang ha ti bat nalon nang ni pa ka jing shitam ka bajur i ke jing sistem ko bajor te kadai na kalyang jong ke jing long senrang jong i kan ila du no kata sakawai ru kila su khap na po hospital te ka kumba ang ke jing sumar kadang ya ha serta ke jing em jong i mo ngahap ban lej ba cha po hospital man banai ban lej pendus ma ba kila su khap kum to na po lej pendus po nasarat kumbang itip kong bangi kran ba fi menta de di long kumi ba hab ban pet hi ka yang kasam ikpa imdan ti ka jing ka trei ka ta jong phi ba phi la ban pendap i kun pa ngasu belas ni kum to kan kat badan tang ba ya menta pat ngala trai kum ba ang trai bat jong man ma tang ba ni ka ba pi na mar ba po nasarat ru tang sisin sin let ru pra hajar ma dan kaman rong po ti sai pi ngan kot ka pra hajar si bana na lor bang sa yang wai kum ne bala ka thai te mo ti hak tu ka por baja kum tu kala dan kanu ka jing yarap na kalyang ka tanat boarding na stay ka ka dan por ba tat ba tang arlak tang ba kan ya kot sino ka jing lut pat kala bun hak ka por bi don hospital kat nu pi pelut pi kan ma wala dia nim kan mau su re na ma la jan lai banai teng la thiang tu ka jing thiet ka ba bun skatas ka ni na dang sadang pi ni ru la su ba ma na sabar tu mo ti fila bani thu ingi hadian ba ila long kum ban suang na ki jing men saw na jurong kila jam ndai ka pa ka jing mat jing khulung ka jing em jing khulung menta hadu menta hadin ka arsenal di lamat ya kan ni ni ka jing mat jong i de ma isam jang ba ilai penje kum tu ru am isin ai ba na lor ba menta leng la su pan pap ban lai kum tu ban lai check up mo ha ka jing bom don pi sarang ma ila lai penje kum tu ru ila su kan ba kum tu kan ti ka school ka pat ila let ni menta ka long kum no iyo ni am let puli empat syara na po nasarat ki khang sa ki doktor ki ang ya ap sa do arsenam ba endalong normal suana mar ba ka jing kran jong iru kala tluan sebab palat ma itu ini kan dia ya kan ni ka jing ka ba pimat hadin kan ni ka arsenam kum ba long hi menta kan ka jing te ni ngabuan pi kang ngaban batai ma tat ka wai ru kum ba ang nga perkat kan ya kala wai jong u te ska wai ru bangan la check up ngam yo ba em kata hi ka jing mar ba ska wai ru kum ba ang na yeng ru ba dok ngim la hi mo ban yarap lang yang ngaman man banai i mai ru ba 11 ni kum to ti kum ka kami ka ka jing kwa jong phi na ka jing karpat ba pi bu akmat jong sarkar abai kun jong phi imat kum kini ki jing ka ru ba la jai ni kun jong phi kan ana do ba ja na khlung te ni bo ya to ka life compensation ngan tang ba nga ipat ba hado kat mentar kampat poi te
ngadang men kini kisengipat ngelawan ban kerpat nak syadu MLE kini kesenang mairang la dalam kepala te la dalam la ban ak to life compensation su pentap na yang tak ada ikan ibarat tu mau bangan ya bai sumar ni kelung sir tajeng em tai jika pak kajing kular ka papio na MLA kan ka thai uang kan uang bangan sapa kot nani sate sa office he mang wan tang mentar sini lah sini te tang kata kawai hi ka bangal akran menne kuat na lor ki bor ki bahalor kain kum ki tanat am ICL ru kawai mo ngal akar pat ka ba kumbaong tak ba suret mo nang kami jong ni kulong ba kisno sun ai lang kan hakaliang kayeng ke jonga nama bangalang karyo kan thai ba kinyarap lang ya tat ka bai bam lan ne kumbang ala ong menne ba kin ayang adat tat ikam ibaret ru bangan yo ka bai sumare ni kulong sujuna mong em namar ba namla hira ya mentate bangan kot kat kata ka bom mo ngalor ba bala kan thai tang katai te ko le sipun kang pila ai ngi ka por ba nya kendu ngi pen sngawi ki jing e cho pi khamat jongi ban nakaliang jongi ngi kit bok kir yang ya kayeng ka san jo pi te nakaliang jongi hi ngi bu ka jing kerpat ya ka sarkar bat ikipor ki balor bakin phai ya ka khamat jongki hakani ka long yeng ka bala mat e ka jing e kam tam ni khulung ba mentai dang don nyos nam rekan ja yu lada ila he ini namar kacing sitam kala long ka bajur ti na ka liang jungi ngi bu kacing kerpat ba ka sarkar kan ai kacing rap ka ba kani ka long yeng ka de hok ban yo